Kaseng thama orang li juki bat ka Workers Power of Meghalaya menta katayo. Kilapha da kedor khas Chau Menteri Rangba Kejela Badawa badi ban lum senyang na baroki MLA Kejela da ka bakhate ka song pisa ba arklor tengka na ka skim bikjiyo man la kasnem. Kenang baga sorkar kan la ban ajing yarap ikilong yeng ki bakamai da ka basyu 13 ngi ki basyam jeng e menta ha kajing penjari ya ka hukum kangdam. Kathma orang li juki tur bat ka Workers Power of Meghalaya WPM kilapha da kedor khas Chau Menteri Rangba Kejela Bandawa badi ban lume kapisa ke bakot arklor tengka ke baju ash ki MLA Kejela badagani kapisa de ban ajing yarap gilong yang ke bakamai da ke basyu 13 ngi. Katur bat ka WPM hapo ka jinglam jong ka kong Angela Rangat baru ba Kenneth Swear kilapen pau ba ka sorkar kalapen jari ke jingkhang dam bat kala perking ya ka tri ka kta bat kania kala kta ajur ginong belas ngi ke bakamai men step bat ba men miet. Kini ginong yalam keladawa na ke sorkar bakade ban lume ke pisa ka ba arklor tengka ke baju ash ki MLA shisien shisnem na ke benta banthe ki kampen roy ha ki constituency bat dagani ke pisa ha ke baki lum na ki MLA ke ban kot sha ka shispa arpau klor tengka deban ajing yarap igilong yeng jo ginong trei belas ngi ginong trei yeng breu ginong trei kenta ginong nya taksi ginong nya abos kamai ki batrei hidukan ginong de madan ginong rep ki buduna ke baiseng bat ki kiwe kajing yarap bat kajing kershan pisa ka deban long san hajar tengka shiyeng bat ke sorkar kelak ban sia ki ar bentai kania kila dawa ba ke sorkar ka dairu ban ot kumba ar pusan na kasispa na ketulap jong ki class 1 officer ne jong ki hek sorkar jong ke sorkar jela bat ke sorkar pedeng kakong Angela Rangat kelong ba ka khajna ke bala map bat ka bala penpai biang syaki officer IAS bat IPS jong ke jela de ban chim ban penan kamno de ke sorkar ban kershan ni jinglot haki dawai ka bai sumarpang bat ka bai hospital jogi nong trei nong bala ki bahap ban siuhi na lapla ya kala ka jong ka jing penlot ba ka jing sumar ha ka por jong ni ka klam kalapan pauru ba ke sorkar ka de ban chim ka jingkit klie bat kershan ya kiru pat ba bat kinong bala bat on la ban wengi jing e ke bami na ke jing sar ka klam da ke bapet bat ajing kershan nengkong e ya kirang li ki juki ka lockdown menta la jan shibnai bangi kami yo ban kamai shu bat menta la penjari shu na makala link shop than kan ka khlam ti menta kasni kerki ngina pha ka memorandum na khalyang kaseng jungi ka tur ban ongi ka sarkar bakamla ban e ben ikinong trenong bala Namar ba, klam da ai ka jingkershan nak sorkar bon nangi ngin ya tangan. Shwa ban sha bam klep ha ka klam ngin poi shwa ka jing ya tangan. Bat de nakani ka daw bangi banjuri ka sorkar. Bakam la ban I no e ka kamram jongka. Baka de ban pet I iwei nong song snong hang ni bangim num poi sha ka ta ka apot. Tingi ni smuthu ka sorkar ka shwa daw be kong bam dan bisa. Henry ngila persang ban wat kilat ban perkhat na e bang ngila ban sei kan kapisa kabadi kapisa jong pat ba ban ngisngo ba ladaki MLA ki yo R.5 crore ka MLA fund ka jongki bat kani ngi di bat kan mau baka wan na ka consolidated fund of India ka bamut baka ni kapisa ka don be ngi ong ek sarkar baki di ban shim no R crore ni iwei MLA bat kani kan kot syaka shispa R.4 crore Bat nakani kapisa katingka ki dayban sam pat ba kam tam syakitu ki beduk ki bejenjar hakani kapor kentup ya ki nong rap ru ki badai ki basu rap manumalah mo bat ngila ban penpoi san hajar shi yeng ya kumba arlak sau hajar teli kilong yeng bat ngidawa baki dayban pelat marmar hakani kata yauhi ar hajar san spa bat hadin kat tukat ni tayo sa ar hajar san spa bakan kot san hajar bat kani kari ka hok jonga jong pi bangin la ban yakun ni kani ka khlam bangin la ban pen em ki long yeng yot jongi wat ladang im yo man le kamai menta ti shushu pade ni ong ba ar ho san percent nakatulok jong ki class 1 gazetted officers bat ki politician bat ki political appointees deban khate namar ki yo atulok shilaktam shi benai bat hakini ki lai benai menta namar bangidang ya khuni gani ka khlam deban khate a husan percent khnang ba ka state kan don kata kapisa ban ya khuni ka khlam menta ni kunti ya kitu ki basong isolation
mdan cingera mdan kau mdan dai mdan jor mdan ti na engin yo ngani ka pisaban Kristiani ki kilong yeng ki bakhap shong quarantine shong isolation na engin yo ka pisaban Aisha ki shnong bakin set up ya kita ki center ya ki bre ki badon yeng baret bamla ban isolate nakani 8% khati nakatulok jong kitu ki bayo silak tam sibenai bat penya ya kani shu pinakan mau paralok katu kak ni benai ka sarkar ka pentip bahkan ai kata ka income tax reimbursement ya katu kak ni ki officer ki bamde ki try jelanang ni ni ong bade ban pensange si sendon ni kani ba ya kani ru de ban redirect kani ka pisa sha kani ka jinya khun ya kani ka khlam ni tip ba bon ki paralok jongi what you katulok ke baki de nyo hok ro mo ki master role ki GHADC employees hadu menta ki pak yo katulok bon ki contractual workers ki dang set katulok jongki kumno kim im kham tam bakala leng shop kani ka khlam ti sashi sien ngakwa ban kentu bangiru ngi de ban banjur halor kani baka sarkar ka de ban shimno ya ka MLA scheme na iway khnang bangindon shispa arpho crore ban pendon kam ban ai income support ya kitu ki badon kam bat ka de ban long ka ba khoi ka ba shai ka ba yo renti baro badru ba khati no nakatulop jong kitu ki ba yo silak tam ban ya khun ya ni ka khlam bat ba wat kitu ki ba yo pang covid ru jing shisha ka bai lut bai sep kam de ban mi na plaj ki kinyo na kade ka sarkar ka ban bakhli ban pet baka kot ka khia ki yo bat ba mdei tang ka khlam mdei bangim nom yak thangan ru nakadaw bam yo ban kamai